Ni pidyang smobhaya pi siya ka spoken tutorial halor kumno ban shna ya ka user registration form, but halor kumno ban register ya user ha ka MySQL database. Kawai ka jing ai jing mut hashwa ban sedang ya ka ni ka jing hikai, kadai ba pin pechwa ya ka jing hikai user login jonga. Ngala post ya ka link ban poi siya ka. Ngakwa ban ai jing mut ba pin le shwa ya ka ni hashwa ba pin yat link ba ya kini ka jing hikai. Kadaw bang shna ya ka user login hashwa ka user registration kadai namar ngasyam ka long ka besuk bahaban le ya ka user login process hashwa ban le ya ka registration process. Shisin ba pila yo ya ka login process ka badai but pila yo ya ki fields ha ka database pila ban sedang ya ka registration process jong pi. Ngasyam ba ka long ka besuk ha ka ni ka rukam namar ba pitip ka ay ka ba pi register ha ka database jong pi. Ban sedang ya ka ha ka benta ka baningkong nginya shna ya ka form jongi but check na ka benta ka jingdon jong ka login information jonga. Na ki jing hikai jonga ki bala don lupa nga pendan kam ya ka login session folder. Kani hang ni ka de ka login session folder jonga but baro ki fields jonga. Henry hang ni ngan shna ya ka file batamai. Shu pendap shwa ningkong ka tu kat ni ki tags. Ngan shna ya ka ni hapo ka login session folder jonga but ka index.php ka badai ka main page ka ba POE. Login, logout, but ka member page lada ki users ki logged in but ngan save ya ka ni kum ka register.php. Ngan shna ya ka user registration form khnang ba ki user ki la ban register hashwa ba ki rai ban login. Ngala shna ya ka register.php jonga but ngan play ru ya ka index file jonga. Ngan shna ya ka link hapo ka form. But kani kan long tang ka link siya ka register pade but ngan type register hang ni. Ti ka ay ka bangi yo i hang ni kadai ka link balakot register ka balet siya ka page jongi ka bangim dan ay ha kani ka por. Da ka babuat na ka jingi kay ka bakaddu bangile ha ka bangila ban login ngan shubo ya ka link siya ka page ka bapila ban register hashwa ba pinle ya kani. Ningkong ngishu ya type ya ka data ha ka database jongi lada nga play ka window ka bathamai ngan yad link ba siya ka PHP-MyAdmin. But kani ka day ka database ka bangin sa pandan kam balakot ka PHP login but kani ka day ka users table jonga. Pilaban yo i bangala pendap sa kaway ka field balakot name but ngan pendap sa kaway pat ka field balakot date. Ha ka bakwat jang ka table ka bangin sa kot ka date but kan don ha ka date format. Ti he ay ka don? Hang ni ka don. Hashwa ba pin kulmar siya pangkumno ka date kan long kan day ka current date anda u user u register but ngin let siya ta but save ya ka. Tina ka jingi kay bakaddo halor ka users login ni sudan ya ka ID, username but password. Mentang ngala pendap ya ka name ti kan salong ka username but ngila pendap ya ka date anda ula register. Shubraw sang ni ngila yo lupa hang ni ya katu kat ni ki values. Ngan sa pendam ya kini namar nga register ya ki users jonga. Tingala ban sedang na ka clean database. Mudur bangam dan users wayru but ngala dan ya ka link jonga hang ni siya ka register page. Hang ni ka register page jonga. Bentangan batay lingkot ya ka ni ka HTML code ka ban yathu ya pi kumno ban shna ya ka ni ka page but ngin sa don shwa ningkong ya ka form. Kani kan long ka self-submitting form. Kan sa submit biang siya ka register.php. But ngin sa yashna ya ka table, but hapo ka ni ngin sa don ya ka row hang ni. Nang tangi don ya artali ki columns, ti artali ki TD blocks hang ni, but uban ningkong undon shuong no your full name. Ngan iya ya ka ban pendap himapi. Tang ban pinstant ngan le ya ka ni karukom. Haka column ba ar jongi hang ni ngan bu ya ka input type jonga kum text, but ka name jonga ka balong full name. Ti pilaban yo iha kani ka por, tungan pai siya ka original page jonga, nyon ha register. Pilaban yo i kani ka day kaway ka column hang ni, pia hapo ya kani. Kani ka day kaway pat ka column ringkat ka input box. But ru ngan let hang ni hajrong but hapo ka PHP code, ngan echo ya ka header.
Ngan sa batay yakani kam hadin balay ngale yakani. Ti ngila tip yaka menta. Hakani ka kalimat ngidon yakani. Ban pinstat ngan chu copy bat paste yakani hapo. Ti pila ban pinti kena ba pijiat naka TR hado NTR. Ngan paste yakani hapo bat nang tangan ong choose a username. Ti da ka ba siya ngan pinkala yakani siya username. Ngan paste biang yaka sa sin bat ngan ong choose a password. Kani ka text kadai tang banyada lada unu persyang banyet yaki jingtep syapang user lani kanu ka screen capture software ka bapenan kam banrung hapo kani ka computer. Bat sa kawai hangni hapo ngan shu copy bat paste yaka hangni banong repeat your password. Sa sisian ka password hangni. Ngimla banong biang password sa sisian. Tingan kod yakani ka repeat password. Nginya penan kam yakani banya nujor yaki passwords sisian bakila dep submit. Kum kalat ka basingan lada kumno user ule kanu ka jing bakla. Bat ngimdan kam yaki wei ki feel. Kani kadai ka bakhat do. Kai ka bangidan kam kadai ka date. Hinrengan le yakata andanga submit yaka form. Ti kani kadai ka form jongi ka balashna. Tungin ya phai biang bat refresh. Pila banyo ikumno ban penbet renti yakani day na kata ka daw ni penan kam ya ka table. Ni dan kam ru ya submit button. Hapo jong ka table jongi ngan shna ya ka paragraph break. Bat ka input type jonga hangni kan sa sya submit. Kan name jonga kan sa sya submit. But ni haban check ya ka jingdan but ya u value uban sa sya register. Tungin ya refresh. Hangni ngidan. Pila banyo i baki password fields kila along thili. But ru ngidan ya ka full name but username na ka bentaki users bakin type ya ki values jongki. Tekat tu syapang jongki ngan sange ya ka jinghikai hangni. Lada pibot ya ka ni kendon pa kendon pentik na ba pila yo ya ka form bala pendap persyang ya ka way ka design lada pikwa. Ngakermen ngan don shibon ka por ban le ya ka ni. Ti ya chkamat bat shna ya ka form jong pi kumba pikwa. Le kat ba pikwa penkala ya ki ni ki labels. Shu pentik na ba pi yo ya ki boxes bat ki register jong pi. Ha ka benta ka ba bot ngin ya kren syapang ban check ya user la ula type ni em ya ka way pa ka way ha ki ni ki fields. Ngin ya nujor ya ki passwords ban pet lada ki ya match. Ngamut lada nga ong dan artali ki passwords bat kini kim ya match kumbaki ya pair ha ka jingjrong ki character te u user umla ban register namar bale si ula le bakla. Ngatikna ba bon na pi ki ba pet ya kani pila register bat pila type ya ka password sa sisian. Ngin ya encrypt ru ya ki passwords jongi bat weng ya kinu ki HTML tags ki ba don jingma na kini ki forms. Tingin don kat tu kat ni ki security ha ka registration form jongi. Titungin saya pet ha ka benta ka babut. Kublay shibon, mga imeburin nga dop na ka benta ka spoken tutorial project.